Kubor nakaslem jong Nongsam Hima. Nakaliang jongi kinong song snong ni persya ya udilar ringkat bat usordar jong kasinong Mawmluh-I namar ba kila le don bor ya Khaw rasyon ha ba ka sorkar kala batha san kilo sikli ha kador lai tingka si kilo Henry kila wansam sau kilo siteng sikli ha kador laipo tingka sikli bat ka sendar kadei ha kasentar kadei ha sinong Mawmluh-I Henry ngihap ban lek Shim hapo yo rembrai kajing jengai kalong kumba sau kilometer bat ni kerpat ya ki bor jong kaan ba kinwan turklar mardor kublai shibun Nakaliang jogi kumka hinyo truk I konsil was kasih district isong kya ya kajinglong jingman ha kabaya te bakasinong Mawmluh-I ha kaba nakaliang jogi ni kasinong Mawmluh-I peladon kajing ujor ya ke unit jongi kumka ka SYC Mawmluh-I unit te ha kadi kajing ujor jongi pajba kabaya kalong ba ha bede bakajing saknyot ben yo ha kabede bakajing yung Khaw region tingi yu iba hangni hapo silong Mawmluh hakini kisnam nadu arhajar kan riu narian jung kinong song snong kila ujor ya kaseng hagabde bakadi kajing saknyot ben hagabde bakajing sam Khaw ti kung kaseng hagajing yan nanti jung kaseng kala nang kala yele ya kani ka hok jung kinong song snong hagabde bakajing saknyot ben jung kinong song snong ha kajing yan nanti jung kaseng angkat bat kidi ki pajba ki bo ujor ya kaseng hagabde bakajing sam Khaw niu iba kini kinong elam nadu orang ba snong bat dira kajing friend ko kaseng ko makam ju kampoi ha don kajing le persya bat nakliang jung ki kilapan pau sia ki pajba kitu go persya balada pi ya persya ya kene ka kajing sam Khaw ka jongi ko mot bangi pendut no ya ka hok jong ki but anrai hakini ki por nakliang jung kaseng kanang le ban tem ya ni ban wanra e kajing suthu ding jung kidong song snong dekat ba kaseng ti anrai ka bososi kalong ba nakliang jung ki kidong elam snong kin pedang hadu menta ti kum kaseng kala le joru sia ki bor jong ga supply te ha kajing le jor jong ki ko mot ba nakliang jong supply ni yu iba kamdon kano kajing sungkya te khadu ha ka ba nakliang jong kum kaseng ka district tingkat ber ke unit mila lebu no da kajing tho ha khamat jong DC te kaje ha kadi kaski kajing ha kadi ka pu menta kajing lebu jing tho jong ha DC kalong ba ngila bu ye ki sautli ki pon kata kadi ka baning kong ba hangni bo snong yo nu Khaw PMG ki ay ude yu Khaw yo a te yo ni ki nongsam kini ki Nongsam Khaw la ki ramba snong ki Shim Pisa te kata kadi ka baning kong ba an pat kalong ba yo ni Khaw AAY but BHS but NFSA yo ni pat ki ot yo yo kilo te ka balai pat ka kalong ba naklian jong kaseng ka mot bangilap ba hangni snong ba Nongsam dilar Nongsam Khaw ju sam hapo snong ring sam hapo hayo rambrai te haba sam po yo rambrai ka kawan rai ka jing jong kinong snong ti kinong jing sisiang la dawa ya ka jing sam Khaw di man sam ba ya po snong Mawmluh andre hadu menta hadu kini kisni bot nakliang jong ni dilar ringkat ba kiram ba snong kidang patrikam ya ka jing sam ya Khaw hapo yo rambrai te kane ka kta ye kinong snong ha ka bede man le Shim yo Khaw bat ka donru nakliang jong ki ka mot ba lada le Shim yo Khaw na rambrai kan don da kador kumai lada ki Shim yo Khaw bawan poi sapo snong kan don da ka wi pat kador kadi ka jimbu ka jong ki ya kinong snong ha ka ba klakta ye kinong snong te bat nakliang jong ye kum ka sengru
ngilalap ba nakaliang jong kidi ki Nongsam Khaw kim jubu ya sanbot ka bede ba kadot jong ki kadot jong Khaw but hakani hapo sinong Mawmluh kam sintar ka bede ban sam o Khaw kam don ni ka sanbot ka ba kide ba don ni ka dot jong Khaw kumno ban sam kumno ban pusotu se ki ba ti nakaliang jong ni ka sing sngo ban ong ba ka bede ba ke jing le jong kani ka sinong ye ki ba nong sinong penrem but misno manong ba kum kini kum dei banjia nang ni syakmat but hakabo khadu na kalian jongi kum kaseng ni dawa yang deputy commissioner ba udai ban sim khya ya kene ka kam lada na kalian jong deputy commissioner umnom sim khya ya kene ka kam na kalian jong kaseng ni sa file da petition haka kut but nantang petri ni dawa kum patu ka ain ka bladan na ka NFSA Acts arajar khalai but ni dawa kum patu but lada khnam ba ni video no ya ka jong ka